Hadien ka jingïalang paidbah ba la long ha madan Dkhiah West, ba la pynlong da ka Joint Coal Miner and Dealer Association, lem bad ka jingdon lang ki kynhun seng bhalang, ki bor shnong, ilaka lem bad hajar ngut ki paidbah kiba la wan shim bynta ha katei ka jingïalang, ki la sdang pat sa da ka jingïaid paidbah kaba sdang naduh Dkhiah West bad pynkut haduh office jong u Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District. Bad hadien ba la poi ha office jong u Deputy Commissioner, ki nongïalam ka association ki la leit ban buh da ka jingthoh memorandum ha khmat u DC u Manish Kumar IAS, bad lyngba jong u pat ban rah sha ka sorkar jylla ban pyntip ba na ka liang ki trai par dewïong bad ki nongbylla dewïong, ki kwah ba ka sorkar jylla kan wanrah noh ïa ki aiñ kiba biang haba ïadei bad ka jingtih dewïong ha ka thaiñ East Jaintia Hills lem bad ka jylla hi baroh kawei. Kumta na ka liang jong ki, ki la ai por lai bnai ïa ka sorkar jylla ban wanrah ïa ka aiñ, lem kumta na ka liang jong ki kim banse ban mih ban lum ïa u paidbah ban pynlong da ka jingïakhih kaba eh. Phi katu kaba da pynsñiaw wa klam hachwa nga la 12 snem tam. Daw dap u kam ini por bnai April 2014, haba da ïoh sñiaw wer wer wur wur ïa ka jingkhang wa daw khang ïa u Mawïong. Heitu i por ïoh lehse me u mutdur ïa wa 12 snem mynshuwa daw mad ïa kani ka jingeh kawa kam man katni. Hynrei nga ong ïa phi lyngba ka rai yong ka Supreme Court kawa mih ïa ka 3 tarik July 2019. Jingskhiat da wai ko ïa ka lad ka luti ïa ka sorkar wa pynwandur ïa kani ka jingeh kawa ki paidbah kiwa da mad ki hei wa da ong ka Supreme Court wa ïa ka khyndaw ka shyiap ko em shapoh bad ïa ko em shajrong leh man ko yong ki bru ka shong sha ki schedule area. Kani ïa man ka sorkar him ko ïa ki bynta kiwa katto katne kiwa pynkhreh kam ko nei bynta jingmyntoi yong ka. Hynrei u pait ko u pynkhreh kam ïa ki jing direction yong ka court. Wa ong ïa hei dun ïa man ne ba hadien wa da ïa ka court ïa kani ka kam da man ko ka dur yong ka policy making yong ka sorkar katu. Hynrei ïoh ïa ka jinglai luti yong ka policy making yong ka sorkar da mih ki kynrum kynram ki wam sñiawthuh sñiawthaw da ki paidbah. Kiwa ïoh ïa wa wat hadien wa da pyllait na Supreme Court hu 2019 ïa kani ka kam. Hu 2012 lyngba ki luti yong ka High Court leh da em ki case kiwa da lai lyngba yong ka High Court kiwa bud dien ko jingïatoh wa kani ka kam khih Mawïong. Bad ka High Court na ka por sha ka por da ong ko ïa ka sorkar leh noh ïa wa em kam, chna noh ïa ki policy kiwa biang. Hynrei nga ong ïa phi haduh katte katkam man katte hi na liang yong ka sorkar lyngba ka direction yong ka court em buh ei ko ïa ki policy kiwa ki paidbah ïa ki ong wa i ïa u kreh ïa kani. Nga nud ong ne wat ha ka meeting kawa 2021 wa da pynman ïa ka Shillong da khut ki ïa ki nong apply ïa ki mining lease da khut ki leh ïa ki paidbah katto katne na liang ki government department ki pher pher. Hi ba u sñiaw ïa ka jingpynsñiaw yong ki. Ka Central Mine Design, CPMDI, ko man ka wi na ki agency ko chna ïa ki mining policy. Da ong ko wa jingskhiat katkam ki aiñ ki kanun em kam 10 square kilometer. Wa chna ïa ka mining policy. Da wan na jingduh, jingkyrduh, haduh wi khon kynruh bun sien ate, da ngop i pli, cho, kam sih kam roi, hewi bun ni bynta khlem da jer kyrteng le. Namar i khi da dawa, da duna i khi i kreh, ar em thole da bun i wa leh i kam i wa sih. Ante, wa kyrpad i phi. I nongshong shnong yong East Jaintia. Ani amrong president ne, da duh kit kami, da sdang i leh luti ka, da chiam i wa em hi i lad i luti. Lada i am i nong East Jaintia, ïa tylli, hawi don hi, lada leh khmat, em bad ïa luti. Hi ma ka ni amrong president ne, ni to a jingïakhih a wa dang sdang. Dang chakhmat a wa ïasuk, wa dang chakhmat a wa jang, dang eh chuh chuh. Da em i por i wa i ama nong i lam yong seng mu yong em kam i phi, kyrpad i phi wa la, wa ïa mih phi hot por, hot sngi wa ïa i khun kyrpang i phi. To e wa ni mynsiem, a wa kwah phi wa i khih mu yong am wa nang chwa. rhem u mynsiem, u rhem u hapoh mynsiem ïong phi. Bad am juh leh wa e u jingmut jingpyrkhat ïong phi te man wa bait. Arto ïa ki khih o khnang wa man ïa khun bha ïa ni leh wi man i wa ïa tylli. Man da em kam leh wi man phi wa ïa mih hano hano bynta. Khnang wa mynstep mano wi man i no no jingïakhih i man no wa seisoh. Ka kitbok ki rwiang ïa phi waroh. Man da leh da ni leh ïa mih i mih ryntih plak chado chatai cha office kreh kam ïong Deputy Commissioner ïong i, ni bynta u hana war ïa te memorandum wa i da pynkhreh i, ni pyrkhat i, ni regulate noh ïa kani ka traditional mining ïong i, di wa ryngkat lang leh wi ïa da ïong mariang, bad am juh leh wi nongkreh. To dui te kyntien. Organize da kani ka association, ïoh se bo dang kut biang ka majuh. Karo kam te. Ha kani ka por, chwa u sdang ka jingïalang, u chairman da pyntip u cha phi lane da pynsñiaw cha phi. Wa em i re kite ka kja communal, lane kite ka wa ong i ka kja politik, lane ka jingsñiaw rah burom ïa lade. Nga ïoh hini, kini ki nongïalam ki ïong i, ki wa man ki nongïalam ïong ka association. To ki bru, naduh president chem i to bru, nalor wa ïoh u chuong noh ha ka ktien ïong i shini, nalor u malik u, dang kloi u ksoh ïa kani ka kam, kam u association president ïong kani ka kanun. Nga skhem i kam wa da ïoh i ïa ka jingïalam ïong ki, pynkhai thiah pynkhai dem ïong ki shisien. Kyrmen i leh wa kani ka jingsdang biang shisien ïa kani ka program lane kani ka jingpynkhih paidbah. Mhoi u kut ko kam wa da kut ha ki por ki wa da dep. Bad em i leh wi na u te u legal advisor u ïong ki u Makso. Wa da tim milut phi waroh u juh to kam u, u bru wa shida, u bru wa shibait. Bad u bru leh wa ïe u chaniah. Kat u kam te kyrmen wa kani ka program, man kani ka jingsdang, ka jingïakhih. Man ko wa skut lane u sak. Lane wa pynkut tang katu kani por, don hi u ki paidbah. Kat u te paidbah, ha kani ka por. Nga buh ha khmat ka ïong phi. Wa u ei ka jingkyrchan. Nalor ïa wan phi sha kani ka madan lane ka public meeting. Shibun bah na phi tip i wa da bun ki wa tip wa stad. Wa da bun ki wa ïoh ïa kata ka jingnang jingtip. Ïa phi leh u ei buit ei mudia sha kani ka association khnang wa lang ba ka buit ïong phi ïoh u pynshong lang ki ïa ka jingmut sha ka sorkar.